Bangi kadika Batesi TV. Bat pidang pet ya ka jingya keren markmat bat kikirtong. Mentah ka genting idon bat ngi ya ikong Bethleen Dkhar ka kertong jong seng Indian National Congress kaban Aireng naga 18 West Shillong constituency. Kong Beth kubleh sibon nam ta ka por jong pi ngi priang subhai pi syagani studio jongi bangi ni keren ya mer halor ka jingrom jong pi syaga jeli politics ban Aireng hagani ka election ka banlong. Kai ka ba fidon ban ong. Ti kubleh sibun ni pi baju nak benta ke jingkhot subha ke jong pi yang mangandon hagani ke studio ke jong pi bat kumju ru ya kinong penyak jong ke Batesi TV. Ti kendiat sepang jonga ngaladep ika ME English usnem kat kendai spak kendai pupra nak ke school ba North Eastern Hill University. Nang tapat lakha bat ngalahe alasan hakadong jayau lang sning. Nang tu pada hadin ke jingpas yang ai ke master degree but haswa ha ka por bang up ya ke result ru ngalet ban hikai ki kat tu kat ni ki school ki badon sha kata kathan mau khar jayau kum ka sen Dominic ke government boys nang ta ka Synod higher secondary but ka DNS school nang ta hadin pada ngalayo ki kam ki ba ngan hab ban hikai haki kedan ki ba kham he kata ki 11 12 but hadu ke MA kini kilong syubatai kendiat ke ICFA University ke Christian Academy College bat kumju ru ya ke Kristu Jayanti College ha Bangalore ha ke English department nang tu pada nga trei ha po Calcutta ha ke HSBC Bank labun snem bat ngasawan pai pat Guwahati ban chimti kum ka head of the primary department jongka faculty higher secondary school ha North Guwahati hadin kata ngilawan pai no sha ka rile jong namar ba kaladon ka jingkhot na yeng bangi de ban don no sha yeng ban pe iki kam ki jam ki be de bat ki yeng kasem kumno haba phi de gano hikai phi le rung shagani ga kam sain hima sima kata ka de ka jingkli ka ba baro ki yakli te ka baning kong e ka mangamut ban ong ka long ba lingba ki Jingieid lenti ki jonga kini ki snam ki bladem ngalai i ki jing e ki ba harukom ki jong ki Briew mo kham tam ha ka liang ki kmi ki kpa man ong no kham tam ha ka liang ki long kmi ki ba pen he pen san ki khon ki kti ki jong ki bat kala don ka jingya ka discussion mo ha ka ba ki la ong yang ki ong la dei ban poi ki kan thai shakhmat ha ka sanchar ka khadar mo ha ka sain per thai te kat banang ya ki sngi ki snem kum tu kala don ka jingya kentu nang ne nang tai balai phem yeng no ma phi ban long kan nong mi khmat ke jongi hakiti ki por phi baju ngam ju poi perkhat bangan rung shagani ke jeli mo jong ka sain per thai bat kat bakinang ong ki Briew nga nang shim sting ken nga ken sting ngar khi namar ngam sngo dei hok bangan dei manga ka ban mi khmat na banta ki Briew mo te hendrei kata ka jing kentu ka jong ki ka barabor bat ki wan ski khna samla ki wan ong kong balai phem yeng no ma phi namar bang ilayu i yakini kinong yalam ki jongi kat kum ka jing ong ka jing ki ba kim shim khia ki jing e ki jing mo ki jing sham ki jongi te nga perkhat ba bat ka don ka we ka sin menchem snem ba ilawan approach i president ila khot ingi shiyeng ban ya kren ka benta ki we ki kam jong ka party namar ngala don ka seng congress na do u khandai spa khandai pupra te nga trei bat ka seng rei long ngam mi khmat shakmat ke ngam wan shakmat ban pen pau yela di rei ki jing yarap jonga ki don hi na ka benta ka party but hakata ka jing yakren but i president jongi jongka congress party i Vincent Pala tika kawan kata ka jing ya phainya shakani ka seng sain per thai ti ong yanga lada pidei ka MLA material balai pi kwa ban long ka MDC tengah pri tai jing perkhat ngong bangam pat yo por bangan trei kam na ka benta ka constituency tekalaya kata kapor bat haswa ban ko jong news nem ru ki benai Oktober ki lawan ong biang ki Briew nga te ka ngala puson ba bat dei ka buksiar si sha ka bangayo hadin ka jing mi no ka jong i MLA i bamenta jong i jong ka constituency i ba Mohendro Rapsang i bala join o ka MPP dei kata kalat ka bla play yang akin bangan rung sha kanika sain perthai pidei ru kawai na ki news anchor ha kawai na ki news channel
kaba dei ka banengkong ha ka jela jong ni phis ngo ba ka jing don benta jong phi hang ta kan yarap ha ka no ka benta ba phin poi ka thong ban job e ni election kata ka dei ka ba le si ka dei ka kumangan ong no ka jingker khu yang namar ka media plus hi ha ka bangadon baro si kata ka dei ka way na ki ka dei ka baningkong mo ka English news channel ka baningkong ya ka balas dang how khat khandai spa khandai phukhandai bat ka jing trei ka jonga bat ka media plus kelas dang na do war hajar khandai ti hapdeng ngala haban break no namar ngilek trei sabar ti ngalawan ban beteng biang hau ar hajar khat khandai ti kum ka script writer bat kum ka nong puli ya ki khubor mo ngala yo hi ban tip shapang ki baja ka ni ka jela ka jongi la ka long ha ka san perthei la ka long ha ka sports ka long ha ka puli puthi ha ki babun ki liang bat ka ni ka long shisha ka jingkar khu yanga bangan yo ka ni ka jing tip mo bangala ban ya chakmat pat kan long ka kum ka jingkar shan yanga bangan ya chakmat ka ni ka kam ka bangarung menta to menta ngin ya poi sha ka benta ba kham kongsan jong ni ka jing yala election jong pi mo ki ai ki mat ki ba phi bu hakmat ki ba phin sei ha ka ba phin lada pi sha jiet kum kanong mi khmat ki ba phin ya sa ha po yeng darbar thawai PE ki don ki state issues ki bla don lupa kum ka border issue ka ILP bat ki wei mo nrei ka bakham kong san ka long nga kum ka long kmi ngatip ya ki jing ki jong ki yeng ka sem nakata ka daw nga rung sa kani ka jilli ru ba nga snuthu ya ka jing ki jong ki pat ba ha ka constituency ka jonga ka bakong san ka mat trikam ka baningkong jonga ka long ban pen klan bor ki kan thai ki long kmi pi ka tu ka National Commission for Women ya ka bala set up how khat khandai spa khandai pho ka pet ya ka bha ka miat ka jong ki kan thai mo nang ta pa de kani ka women empowerment ka act ar hajar iwei la dangam bakla kataru ka pet ya ka jing pen klan bor ki long kmi ha ki babun ki liang namar ka don ka jing yele ka ba shirkhai bha ki yeng ki sem kumban ono in the domestic front nta pa de ka jing sha thom bor jing ki long kmi ka ba kumju ru kini ki khna kan thai ka female infanticide ru ka bon namar ba shisien bala kha kum ha kini ki families ki ba de na Hindu family ki kham ai attention mo ya u khunchen rang tiga don kini ki ka ba ni hab ban pet ba kan ja no ken na kani ka ri ka jongi mo ta ka jing le ben ki kan thai ki khun kan thai ki jongi bat kum ju ru ka wei ka banga kwa bangan yele ka long na ka benta ki khna samla mo kani ka jing penyo kam yo jam yo ki ngam kular bangan onga ngan rai ka kam ka jam shakin rei bangan ple bat pen i ki kilat kalentina mar ki buon ki schemes bat ki project ki ba ki Briew ki pat tip satya bat ki dei ka ni ka thong ka jonga ka banga kwa banwan ra shiki samla namar phi i lada phi pen yo ki ka kam ka jam ka babyang kim don por shu bakin ya like lan sini satai bekin le ki kam ki ba amya dei lani ki ba pen tronya ki imlang salang mo pilai hi ka jingker new drug bat ki ki jing di buat ki balak ta amya ki shimet ki khana samla shimet nre ya ki kemi ki kpa ya ki imlang salang hi barok we te lada ki don kum kini ki lat ai kam ai jam ya ki kan long ke ka ban pen kelai ka jing mut jing perkhat jong ki ka mindset ka jong ki kan khanang bakin concentrate kin le jing mut ba hi ti kam i jam jong ki bat kin num dan por shwe ban le ki kam kini ki tai ki bam ye de ka wei ka long sa ka ya ki child rights mo ya ka hok ki jong ki khanaran baleng ong kum ni namar ki bun ki kemi ki pa ki ba mo ki ba sham jing kham ta ma ka liang ka puli puthi jong ki khun ki ti jong ki ha ka constituency jong a ki bun ba ki ni ki BPL families but ki bamla teng pitep ki pensange no ya ka jing puli ki khun mo ki nakata ka daw ki bun ki dropouts te kanir ka de ki we ka banga kwa bangan shim khia ken ki child rights kum ki education te ka don kani ka right to education mo ka act ka right to education act ya ka balak pen scam ho ar hajar khandai te ha ka kani ka amendment jong ka constitution act la dangam bakla ka di ar hajar ar la thep hang tu la ni la insert ya ka article 21A ka article 21A ka kren chapang ka free and compulsory education ya ki khna na do ki bahn rius nem hadu khat saus nem
free and compulsory. Kata kamut kabayo bat kabaki hap ban lek ki school. Kani ke ike kadi ka banga kwa man wan ra bat le sing ila ban extend saka class 12 ki nong kuliah adu class 12. Pi ikum ka Congress Party ban syukran no ka banga nganga mi khaman ka Congress Party ka tmu ban wan ra ka free education ki kena kan thai mo nadu ka class 1 nadu ka class KG hadu ka class 12. Tika ni kalong in line bat ka jingkwa ka jonga kan nakabanta ki kena kalung mo kata ka ki bat sakaway ka ba don kam ya ka de ka security namar ka jonga ka de ka general seat mo ka don ka mix jong ki tribals bat ki non tribals mo ki barjala bat ki jongi nang ni te teng ki jongi ki kena khasi kindalit sa kasnong Dkhar ki sha shor u Dkhar nda wan sa kasnong khasi sha shor tinga kwa bakan don kata ka safety ka security jong baro ki nong song jong ka 18 West constituency te kata ka de ka banga kwa ban ya ban shim khia ba bala danga sha Thied saka yeng dor bar thaw aj kini ki long ki mat ki banga kwa ban yeng lo Beth filong man batai company akhniat kumnu pinon ra kata ka security hagaba ki Briew ki try jala bat ki bumde ki try jala kini Shongsuk Shongsan kin imsuk imsan haka constituency jongpi kata ka long ka jingkeli ka ba mo ka ba don kam ha kani ka long da ka jingya tray lang bat ki bor sanshar bat ki bor ka sarkar naladi ang inum la ban le ti kadi ban don ka jingya smuthu jingmut ntap de ka jing ban pentip shi ki pat ba ya ki policy ki an ki badon ban te lakam ya ka jing bam shongsuk hakini ki jaka ki than ki jongi te kumbat ki police nang tabat ka administration bat ka sarkar hi te ladang ya tray lang bat pen sngu ki de ban create kini ki mo ban wan rai kini ki awareness campaigns halor ka suk kasan mo bat ka jing ya teli jat ben rio namar haka bakut hi kasngi baro ngi de kinong India bat ngi don ki an ki kanun ki batte la kamingi bangin pensniu iwe lani ban bangin ya nyo ben bang ki don ki an ki tak ban discrimination ki don ki law nakabenta ka discrimination ru bangin pet bakan humjaken te lada ka don ka jing su thu apreng pat ba lada iwe nangi ki constituents ni laban pensungu thu iwe ngatharai kan num lada ngi teli lang te banwan ra kata ka jing shongsuk songsangan keren menesh pang ka jing longduk jogi Briew kam tam le hapo ka constituency jong pi mom gi don ro gi Briew kam tam gi kintai Briew gi berang duk rathai ki ai ki la kam long specific kindet ki ai la ba phila ban ple am tang ka ai kam ajam hai phin ai kam ajam ka ai ka kam kata ka baki la ban tre ka ai ka baki long kemi ki la ban le baki nyo ban kan tiu ya ka yo ka kot jong ki ki buon phi ba ju ki scheme nak banta ki kan thai ru ki don kini ki vocational training centers ru ki la don kat tu kat ni ha ka constituency ke jonga ha ka 18 West ha ka ba ki yo training ki yo free training ya ka kam su jan ya ka kam shed bat kum ta ki ka kam mo ka ni ka kam beauty parlor kidon bun bha ti ngidang hap ban pe chu la da kidon kum gini kilat ban ai kam ai jam ye ki leng ba ka jing yeng halaki jong ki kijat mo kata ka kinum long dependent ken ti namar ki bun bha kini ki long kme ki ba shai lok kum chakran no ki single mothers ti kum kini la da kim yo ki kam sarkar kin pen biang kum nu hayeng hasam ki khon ki kti te katar ka yahap dan kat bang ka jing ong jong ai phi ka right to education ki khana te lada ki yo free and education na ka banta ki khon ki kti kan kham sting ya ki ken bat ki don ki kumba ngi yakren ka tak BPL families mo ki bala duk saba palat te kumi kini ki Briew ngi di ban lumlang ban phi ban wan ra kata ka jing ai jing hikai ka ba ka balong ka basani bhaya ki hakaliang ka kani ka kam ka bakin tray naladi pi gidon ki basudi waidong kum tu kan nu kin yo shisngi nrengi de ban kentiu kum ki tu ken namar kidon ki balik tray kan taru te teng ka bormet jong ki kamsha te nalor bi ki tray kan ta ki hap an wan tray sa hiyeng asem mo ban pet jala ki khun ki kti
ka bhai ki namar kumi ki tangi de ban lumlang kan ban pen sting ya ka Jingieid ka bakhya ka jongki lingba ki centers lingba ki free training camps na ka banta ki vocational jobs mo baki ong ki haba phai pat shakinong hikai mu kumnu pisngo haba ki no hikai ki haban thia hasurok thia mer hasurok tangba ke jing tangban kinyo ke jing dawa jongki ba kinyo ke tulop ko bade ka hop ka jongki kata ka long ke ka ba nga sngo long ka ngapang nut ba na mariala di nga long kanong hikai bat kam ju don ka weiru ka sin ka bang la haban mi surok ban ni pertas lang tu ba ka sarkar ka iben yangi lani hakipor ka bang hikai ken bat wat baru kam shimla don kata nga aingu yuble ba kam shimla don kata kapor bang haban mi surok kam tam ban thia surok ki kemi mo ki long kemi bakin ban yu ikum tu baki thia surok namar ba amla ka sarkar ban penbiang ya ka tulap ka jongki te kani ka kata shisha namar ki dei kini kinong hikai ki belong ki mo ki ba groom yangi ki ba penbit penbiang ya baro iwe nangi bangin long kum ni kum bangilong tinga try pingi de ban ai ka buram bat ka respect phi kini kinong hikai ken bat ka sarkar kala de ban thau kita ki an ki policy ki ban pet ya ka jing bha jing miat joki no hikai ken kin om hab ban poi shadu surok te kata ka de ke bangi hab ban pet lada ngi don ha ka ka jeli jong ka san perthai ayu pidon ban ong pan hak bai dei bat ka bat ki Briew ki badon ki jing duna ki Dkhar met lani kita ki persons with disabilities ka ka ba phi don hakmat ba phin ra ba phin le ai na man ta jongki kum ki tu ba ju ho ki don le ki jong ki mo ki acts na banta jongki ru ka an ka banta jongki mo ki policy na ka banta jongki ki bun ba nrei ka long tang ka wei te ka long ba kini ki ndon ba pensngo shaki te kata bat ki don ba de ha ka por ba ki akhi ya ka right la jong ki hok la jong nrei ka sarkar kam yo sngo te ngatharai kala de ka por namar ban shu ong ba ki duna ki Dkhar met ki jong ki nrei ki buon ki babyang ka jing mut ka jing parkhat pan ki badang la ban trei ngan shu ai we inuk samo I don I kemina trai jonga I babaro khat ki tho I de pat masri I kong bertha Dkhar ilong Briew iba don ke jing duna haki khmat ki jong imo imla ban yo I nrei hayeng hasem pa dia ka bapla ka long ba isngu tho ya yeng hi I shet hi I sat hi kling hi hayeng hasem pi ubleu la ai la kasap bat nga trai ngim dei pi ban yo ben yi kum kini ki Briew ki badon ki jing duna haki Dkhar met gen ide ban kun thop lang ye ki kan long inclusive gen dei tang ki Briew ki babyang re ki ni ki badan ka jing duna ro ka ju nim dei ban pen sngo te ki ba ki don ka jing duna ngi dei ban kun thop lang ki as normal people tenga tharai ngi dei ban yatre sha kata ka thong ke ini phai man tai ke jingele election jung phi ki don ki kertong ki ba kham khlan ki kertong ki ba kham pau mar phi dang long ko badang lung ha ka phang yano phi shem ba kham long challenging ye phi baniele but haka jok por ki ai kita ki ba phin le ka tactic jung phi ba phin job ye ne election kata te ngan shu ong ye phi ba nga shim ba I wei pi wei kertong ye don riungut bat nga shim bi wei kertong phi ki don la ka jong ka jing khlan mo te ka bor ka jong ki ngam la ban ye tunju namar ngadang kum ba ong ma phi ngadang lung nrei ka Jingieid ka jong ki kat ni snem ngasngu thu ba ki la long ki ba scam hakani ka san perthai bat ki la tip ya ki mo ki eki benta jong ka san perthai te ya kata ngam la ban len ba ki long ki ba khlan bor te haka liang ka jong apan ngasu thu mangadang thamai bat nga wat ya ka jing start ning kong en ublei ka jing shempang na ublei namar khlem ma uhi nganum la ban ya chakmat bat haswa mangan stang ka ni ka kamru ngala sedang da ka jing duai ngam long ka Briew ka bahok rei ngalong ka Briew ka baduna na kata ka daw nga yit be ka jing ning ka jing shempang ka jung ublei te nang ta pa de hot ka wei pat ka long ba nga yit ya ka jing ka guidance ka jing yalam jong ki advisor ki jong na ka block iba umarlin kandia ide wei iba susils imli ide wei te bat ru ya ka jing yarap ka jong ki he ka jong ka
seng kongres namar kini ki ai buit ai borte nga kumno ke ai ka bangade banle ki lenti ka bangade baniat bat ki strategies ki babun rukom ki baki ai nga nganumla ban ong lut hang ni nrei ya ki ai ki ba ki la penrung hanga ngan le ya kata jan man laga por baka wan gani ke election man laga sansnem gani ga jing the Pisa ki ong ba kala nang kiu la nang bon Briew pelot dak Pisa ban job ki election ke ai ka ba fidon ban ong halor kata pi kumba ki khot ya ka 18 west mo hakini ki sngi ki Briew ki bla ong daga ktien nong wei mo 18 west Shillong is an expensive constituency ka 18 west ka dei ka constituency ka ba ki Briew ki yat daga Pisa ki Briew ki yat daga Jingieid tingam tip manu ba ai mo ya kata ka Pisa la ne ki tiar kitar tin rei kat kum ka jing ong ke jong pat ba ki ong kum ni ngiyo tikong ting ong ki haba phiyo shim namar kam dei ka ba phipan ki ai pi ka long ka kata ka jing rap ki babun mo na ba ong pi ki BPL families ki bun ti ibayo itu i katu kan ni Pisa ba iyo ba ki yo ka long ka jing rap shi shai ki rei ngakwa ban pensngo shi ki pat ba nga na kaseng kongres ngayeng hakan nongrim jong kaseng hakaba ni Thied iki Briew kum mangla mention hi yaki wei ru ni Thied iki Briew da ka Jingieid da ka jing shampang ba da ka balong kasur ka jongki da ka Pisa ngam don rei da ka Jingieid ba da ka jing smuthu ba da ka jing sha skor ba yaki jing don kam ki jongki ki jing ki jongki dei ka taken ka bangila ngala ban Thied ya phi da ka Pisa rei penchong dor ka nu haban penchong dor ke jing im ke jong ke bakor dor ke jong Briew tin rei la da Thied da ke jing u Briew ya phi un ai kala da ke jing bat katakan ne si jung nom ken kanum lut ken kum kata ka Pisa ka tingka ong Bethleen Dkhar khablish bon nam tang po jong phi kermen baga jingyale jong phi kanwan ra e ka thong jong jing chok kublai si bon ni baju bat kum ju ka batis CTV bat nga kermen ba phinang yai kiu shaprang blai si bon